Kublai ya pibaro haka kerting bating tam Jesus Christ nang penim jungi haka nei ka video tungin ya pet lingba ki dikot Bible chapang ma kumno kaktin ublai ka ong hangi kum ki bru ladangi ong mangim don pop hato kalong ni em ka jing syukur yangi pat kata ka jing sisa kum bakaktin ublai ka ong ka jing sisa kam don hangi kum kibriu ngimla banlaj naki pop jungi ngidon sibun kijing bakla kum ta haga jing jungi kum kibriu ngimla banlaj naka pop ti ai kapur jung pi pat ngap pat pan pej yakani ka video ling bagi di kod Bible pangan sa ai syapi syapang kani ka penta pa haka jing im jungi kum kibriu kum no nginle pengin laj naka pop nila manusia naka city ke Baningkong Yohanes kalnong ke Baningkong ke dikot ke bapra hadu ke basipo nadangi ong pangim don ka pop ngi syukur yalade pat kata ka jing sisa kam don hangi nadangi pla yaki pop jungi ulong ubayai ne pat ubahok pan map no ya kita ki pop jungi balon pat ban pen khuj jingi nakabom hok baro ladangi ong mangim sem lale pop ni pen long yo ubalam ler pat kata ka tin jungu kam don hangi te ngech kem bakane ka video kan long ka jingker khu nakabenta ka jing jungi khamtam haga jinglong haga jing im sim play undon lingkat pat phi kublai sibon ngi saja kendu hagi we pat ki video